kiwei gilat pathai kubor lai thu bare sei ki khandu tuli ki metiap tin jingbthei kawracha hakwe ka krem dewiong kabakano kabari kabati be-aiñ hakathan thangsku East Jaintia Hills district hakastep jangasni palai kani ka jingja kala penlong ya ki plit bakatrat disaster management manshim yak senjam karki us superintendent of police ka East ka Jaintia Hills Vikas Kumar Rapinsha yakani ka jingja nakamba ong ka kunhun dungi kala pinsha bakani ka jingja kraja hakani ka step